Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Uba Michael Carsentiu ubalong away na ki samlarang ba ubadan ya kajingit kle hakum kini kenti kum uriu shimet ubadan ya kajing sungkya ya emlang kesalang ulami syakmat benlok senyang di marbam shiki beri ubadan kami kajing rap bekerke haka shinong lau mali shilong ya kini ki marbam uba Michael Carsentiu ula IT haka jing elang kelalong hakum ti hall jong kador bar shinong lau mali haka balas shimti da uskat trishnong jong kador bar shinong lau mali bat kinong kit kam shinong lau mali bat kilong yen ki badan kam kerke ya kini kila cingerap blok tu Ritalin linggak munai thì anh ngồi ublei cái lòng bà kum kini gitu ki ba ublei sei kadai kijing ka ba ublei bu ka mesim kijing ki kijing I ka ba idang kata ka mesim ka ba ikwa kumnu ban kideri kiti kijing I ba ini rap lam ya kini kinong sonong kijing I ki bangat ha kini kijing bon na pedang kijing I ki badi kinong belah kelakut kijing belah ka ba na ingin yo bisa ban thiet lada kidukan ki pliru ka ba ban yo bisa kumnu ban thiet bang Tendre nyangu ublei ba kum kini ki samla hapo kajai beru ka jingi kidang don ki badan ni ka mesim ti beru ti blei kum no ban keneri ti ki jengki ban aidam ya kini ki jingi rap na kam ta jengki ki nong sonong ki balong nong sonong jong ki sonong ka jingi ka jing ai ka jongi kene ko por kalong ka jimteng jong ki jingi rap jongi ki dor bar snong ki bobon apo soslo kata kalong kade ka jingpang ka mesim para brio kene ko por namar ba New iya kajing jenjar kamta menta ba kene ka lockdown ka daw jom kajing wan jom kene ka khlam kala khata bu ni kilong yeng te kane kajing ai jungi kan long ru kajing kersutia ya ki para nongsong sinong ki jungi ki badan kalat kelenti kan uno ko benta ndo de to na kaliang ka pisal don ki nu ki bela penyerap uno ko poru da kan uno kalat ko gila penyerap ai ba kane ka mensim jom kajing snow kan long kersutia la ni ki we ka do nu jungi ka don kane ko por kalong ngismong sen ba ki don ki preng ki nong sonong ki jongi ba kim don chokalat ben bela kim don chokalat ben kamai kim don chokalat hakano no kaliang na ta daw ka jingerap la do kalong do khao da kalong do khnyang da kalong do dai kini par ko ki essential commodities mo kat ka badon kalat mo ngamde bru beruspa adu kata bangan la ban sa mahman kijakan dai kat badon plilat ulunti blei ade to mo penyak kantin ko robot hospital kat badon kalat hi na kaliang kajonga pisang hi bangan kene ada ki banyarap ki do basnong te ngidwai blei ngi kerpat iki perlok perjor ki bahi masam kumjuru ki robas nang bakil plela penti yang ngiru bangin nang laksu ban nang ngerap kambun su uduk usuk kem siang hakane ko